Ka India ka ne kari ka ba kayo ka kot ka kiyo stat tam ban umdan jengkeli ka ba kan hiar ong ka menteri katanat kampisa tengka ka Nirmala Sitharaman kala ong ru ba ka sarkar kala shemi kilat kinenti ban yada da ka jingkit kli. Menteri rang ba do kari Narendra Modi ulapan long ya kajing ya kren ba Presiden ka Maldives Ibrahim Mohammed Soli hanong ba Delhi Mynta kasngi baro aliang kilakmi ya kajing ya dai ba kilayathir ya kilat kilinti ban penskem ya kajing ya dai hakal yang karoi kapar ka khai ka pateng ka jing pinyasno na lor kiwei kimat ka Khazi Hills Autonomous District Council kalakan tu ya ka sarkar ban pentikna ba ka jing penjalan ya kikendon ain Code of Criminal Procedure CRPC bat ka Code of Civil Procedure CPC ken kta ya ka bor ba ka ikhtiar jongki District Council halor ka jing kiudor ki mar ba kongsan ba kanthop ya ka tendong LPG gas ka seng neutrap youth council kalakan tu ya ka sarkar ban shem ya kilat kelinti ban pensting ya ki jingkit jongki pai ba ha ka jala hapadeng ka jing kiudor ki tendong LPG gas bat kiwe ki mar ba kongsan kum ki jhor ki jhep Kaseng All India Trinamool Congress kalakan tu ya ka sarkar Meghalaya ban thiet ya ki smart meter na ka Energy Efficiency Services Limited EESL kabaya day bar ka sarkar padeng kabala pentrai kam ya ka smart meter project hakaleng kari